ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kementeri Jangkatan Akut Yakia ka Dr. Mizil Amrilingdo haka Pratli Urber aca apusau kala pelipet ba ya ka Loomkyrwiang Urban Primary Health Center haka balasa kilang daw MLA jangka Jawai uba Wailan Miki Shilla u Deputy Commissioner kam Chairman ka District Health Society jangka West Jainti Hills uba BS Solia ka District Medical and Health Officer ka Dr. Evalinda BV Lalu u President jangka Kur Sukpo khat arwarnai uba Deiru Udolai jangka Ilaka Jawai uba Puramon Kenjing ki Dr. Kinos berkiwai-kiwai ka Dr. Amrilingdo klapen pau ya ka jingsngu ya ka kur sukpo khat arwarnai ka bala ai sngobha ya ka jaka bante ya ka Urban Health Center ka banyara ban pinmento ya kinong shongshnong. Thank you so much, Muna. And before Dr. Kynthei with his movement, man inaugurate ya a new building, John Urban Health Center hani Bojuai. The Nidak ka Kyrpang Kyrpang lembag ke jengdon nang gedon pi nang yo men sem shosho begin la pan ai ke ti shek ka ba ha shosho nang ni shkmat ban na ngo yo play try kan rat ba umkerku ya kaneka center bat kam jo ya doctor kinong tray kaneka center nang begin la pan ai ke ti shekri ya kinong shong shong jong so ai bro say come on come sir. Please, what do I say? Please. This is your baby. Thank you. Thank you. Kitmu ben ning kong nakam ta kabha kamyan jong kilong kami ki jongi ki badon hakata kamaya jong kakha kapun panahang ni pi kum ka community haka jing pet jing kmi jong DC badan burong jongi ibadai utau chairman jong kata ka committee ba in lam khman mai banya khana bat ki longkmi jong ka nikathan banya rap ki longkmi ki jongi bakin sngau thu bakin shai ya kata ka kha kapun bat ka sumar lem bat ka khmi lem ya ka kot ka khia jong ki kme ki ba e ki jongi kane ka center ru kan long kata ka center hakba ngin khmi ya ki khon ki jongi ki ba dei happo ka khat saw snem don kam yangi kumba philatip but philayo snow ba kani ka jing don brew ka population ha ka jilla ka jungi 75% la day lupa daki khon ki bahapo ka lai pusan snem ban kani ka sarkar MDA 2.0 ka mang tengka na ka benta ban pet baki khon ki jungi ki bet ki biang ki yo ka jing sumar ka tika ka por ba kinla ban kiu ban he ban san kat kum kata ka start science jong kani ka juk kalakut ketu ka juk hakabangin syupen bambet yeki kon tang da ka jak kani kade kata ka juk kabangite ki kon jongi ki don kam ya ka all round development. Iwi they ban pet. Ka intelligence lani ka IQ level ki khon. Ka kata ka capacity bakin don ye ki mathematical skills. Ya kini ki artli ki question. Kita ki benta ki ban thau ya kata. Day ban ai ye ki khon ki jongi ya ka jing ya rap la ka day ha ki calcium tablets la banyarap iki kami manpet
bakata ka iron content ha ka met ka jumpi kan bit kan biang banyarap ya ka snam ka bayat lamba kitit snam ki jumki kane kadai kata ka investment ka bapalat kulur ka bakani ka sorka ha ki snam ki baladet kala le pat kala thong menta ha pentri kam ya kani sakawai de ka benta bakani ka center kan long ka jingyaram kalong ya ki khon samla ki ba hapo ka khat plasmen pon sin ki kme ki pa kim kloi ban kren sapang ka reproductive health ka ka kaman ka long Kynthei ka long renyang ka ka pun jom ni ki Kynthei bat ki khon Kynthei bon sin ni shen ran nim kwa ban kren pat ni pen klat nrai kane ka center I doktor lalu bat andala thungshen ya u doktor u bala resign la kane ka center ni hapan pen step ikata doktor lalu kini kinos pen letting mood ya kata ka adolescent health kane ka center ka dei bandai ha ka jaka ka ba ngin ya rap iki kon kelot ki jungi bakin he kinsan kintip ya ka personal hygiene kintip ya ka development jong ka met ka jongki kintip ban konten ya ki jing pun shoy ki babon ka por bakidang kelong ka jing im ka jongki akwa ya ka ni ka center bakandai kita ka one stop center hakaba ino ikon ibadang he dang sam lalu ide ban wan hang ni man wat di kita kijing penting nang makan donno kata kajing mormat ya kita ki teenage pregnancies ki balong ki daw ba jong ka jing tolot jong ka long yen ka long sem jong ni ki kon ka si jentia mas ngau baka sorkar ka jong ni ka lale ya ka babiang tam dan baka mang tengka ka bahe tam hadin ka education hadu san hajar arspa kat nyau klur lamang na kabenta jongi ki Kynthei jong kan gijila shanongin penyahat ya kata na kani ngin support life po percent na kabenta banyarap yaki khon ki jongi kamtam ki Kynthei ban yo ya ka education ka babit ka babyang Chief Minister udang pengkret mentaya kata ke scholarship kabale si bon ki kon Kynthei ki jungi ki don syaban ke scholarship namar jenjar ban log in ban yo ban tap iki forms ki jongki ban avail ya kata ke free education kabala support ontang da ke sorkar jela nrai ringkat ru da ke sorkar kami na kani ke sans hajar tam kulur kendai spa sanpo kendai kulur kabadai kat pra persen ngin mang nakabenta ka kot ka kya jong ki Kynthei ki don ru ki jing mang nakabenta ka CNRD bat ki wei ki livelihood missions ki ban ai ki long kbe Henry kine ki de artli kita ki mang tengka ki ba he tam but ngile ye kane habakut jong ka assembly ha ka bau chief minister jong yu la panshai pat ba namar ngitip pat la pen kan mau you chief minister ba kane ka international celebration of women day ka theme ka long ka ba shai ka da ki Kynthei haswa jong ka generation jong ni ai ngo yaki bakilala ban pen snap yaki policy makers ban snap yaka jingduna jong ki Kynthei Henry menta hakane ka women day celebration ngimpet show ban pan yaka attention ki policy makers ngimang naki invest in women what syukran isin ay ni kilong kumi ay kamang pisa kabanyarap
yang ngi ki Kynthei ban yang jot bat ban im ke jing im ke ba pit ke ba piang wat kelut bat mat la ya ka ne ka pandemic ka ban sa telam yang ngi ka ke jela yang ma pi ki nong penyat no yang ma pi ki nong penyat nyam wan lang ka kuai kerensan keren siapang ka HIV AIDS ngi don kam ban keren ngi don kam ban address ngim day ban ignore ya ka ne ka problem bat ngan ya thu ya pi gabak thang ka lang na kita ki pa yo ya ka HIV AIDS ka percentage ka ba he do day ki long kami bat ki klung ki badang rit ki baki penhe pensan mapi tongin ya trelang ngin ya wat ya kane ka daw bak nginom sya ya kane ka pandemic bakan telam ini kane ka center ru kadai ka center hakabangi don kamban address ya ki injecting drug users rangba nong penyat kur mapi ko pa daloy yat mapi nakman ni don kamban address ya kacing pendam kam ya u drugs panbuan kalam kacing ya trelang kilai teli ki mau bersih wat keno ya ka sarkar habat telep ki jinja ki bangimla su ban mudur ngin ya trelang bat nga kum ka kle jong kani ka department tentu ya dia manager ladadang don kekam ke pasateng bat kani ke kur kejak wat penleran ni di balam kamat ya kani ke sarkar nakaliang ke jongan bat iba wailan ngilaya bodin ya ke file jong ki additional sanctions jong kani ke institution Henry tengkan ke birokrasi ke telep no bat ke penmat ini banyarap kumbi kini ki kur kejak kibala le bahaya ka chat penri kiklam le bahaya ka sarkar kile bahaya ka chat penri ula jong dia manager snob hae wa ka jingyate soskular bat pi bat kini but what plan ban pendem ya ka kulang ka bapilay soy what sha ya iba wailan bat ka kong amperin man sya kano hagis nem ki pawan ngakit bok Kyrpang yakini ki sisters arngut ngayo i yopi ngayo i badon ki asha sangne to kema pi ki soldiers ki nong yalet ma persya kapang ka sitong laingot ki ANM way staff nurse pharmacist ngam kwa ne iba wailat inum kwa banyo snow baka almari dawai jupi kalong ko batli nila jupen poi ya ki dawai ha ki kom ki bapit ki babiang kasnong ru kadam bentaman kami ya gani pihak pensulit online pihak press tang away button bapintip meno gini ki batrai hang ni ki inden ya ka jinglut jong ki dawai ni don kaman penklan ya ka jat penriu ban kawai ka benta kalong ka kot ka kia ngayo iru baki dang don show saki wede ki jing don kam hang ni pawailat bot din ya ka jing thung bran ya UMO uban tray ban manage ya ka ni ka center nri kini ki lang ba kin soong kam kai ka ni ka chaka ngam kwa ban syabot na kani ka benta ha ka ba ngawan kum ka menteri ngam sim one campaign ne canvas election ka fi nganum kren bat ngen kajing tmu jonga kalong ko babet iwan hang ni bat iba waila ban wai ya kani ka ban long ka babit ka babya nam takat jinglong jingman jong ni lang barok